Mata kasih kadang gajing ikerki gajing kenduk ke bakerki nak yang jungi ke senjuk kerang pak senang reboy halor gajing ide bat kawai ke kubur ke bami New Trip TV channel kabala pun nam kabala pen thok bria ya gajing long jongau chairman senjuk kerang pak senang reboy gajing ide bat kubur ke ba kran persya ya ba penyat sing sim UCM ka KHADC ba hangne la penni ba we breu ula kentho we rongba ula kentho ya ba penya singsim te hangne klam da pensa ya ka kerteng ka jingkran ro kamdei ka jonga ku mucharman senjuk kram basnang riboi ka jingkran ro la kran do we pan en ring la su thu sai ba kane ka de ka khubor ka bathok ya ka bala penmi da une New Trip TV channel te ke ka ba penlong ngi bani kindu kerki minta kasih kolong ba kumban pensai akmat jong pi press seperti media ba kani ka kubor kalakta ya ka dor gadar ka jonga ku chairman senjuk rebasnong kalakta ya ka long rendiang jonga bat ya ka buram ka bangangadan te la su penmi thok ya kani ka kubor namar gini ka channel ka ba hadin mangilawat jengtep ka ba penmi kani ka kubor ngim da yo snow bat ngim na tip ngim da bana hiru ba kadon na am ya kani channel New Trip TV channel markat kum bijing tip ko jongi ngim da snow hang nong noro pa kandon kani ka channel nila sung thu ba kani kade ka khubor ka bathok ko mu chairman jo gir basnong akwa ban pancai hakamat jong pi media bat hagi pajba hi baro jong ka dong riboi bagi ki rang basnong ngim judan por ban ya kantho persa ya no namar ba ngim dei ki politician ngim dei ki ba involved ki politics kai ka bangi tray ka long bai thek na ka banta ka jong mentoi jong isnong na ka banta ka jong mentoi jong ka than bat ka dong riboi bi ki jong mi baro ko we ka jing kendu jong ya ki politician ru ya ki minister ka long bai thek tang ya ka jing non kam ka jing dei bat ki kam snong ki jing ki bangi kendu kat bagi singi ki por ki lanang ya ki bajba ki lanang noi ki jing tray kam jong mi ila nang kiu na ko we sekoi ki por ni tray ru na ka banta ka jing ba jong ki bajba he ka dong riboi baro ko we ki snong ki thau dei namar kata kadau kini ginong pun thau bria kisim kabu da ka basim ya ka da ka basim ya ka dor ka jonga kani ka dor kumbala kwa ban pensai pi kani ka dor ka long arsna menchuang kani ka dor ka bagi simro ka dei ka dor ka ba ngakran ha ka jinge dei bat ka kasino ka bangi persa ban bu apo rihoi ten rei la sim na ka to ka dor ba wanra menta ban pun thau bria ya nga kani ka dor ka long ngakran ya kani ka isu ke jingi dei kasino ha ka khanyo tar August ar hajar ar puar kabamon arsna menchwa ke nonra ek negdor perpeni menen gasni tagmot khat khandai tarik kabamla banlong kabamla ban pediang dalile ru hoi la sisa ngi ki rang basnong ngimla banjala de politics ladawan ka no government ru ngi haban penedai bet ka government dei namar kata kadau bang ngim kwa ai ban kentho yano namar ngi haban penedai bet bat ki nong bikmat ki jongi bat ka government kam tam ngim kwa hi ban kentho bria yano ngim don por hiro ban keno banya tai nia lanai ban kentho yano ladawan ke UDP ladawan ke NPP ladawan ka TMC ladawan pra ladawan mano ro ngi haban penedai bai dei namar kata ngim kwa hiro ngim don por hiro ban kentho brio yano imat kini ki kentho kidei ki bre ki bom don kam don jam ki bo sulamit tang ban pe khmat ye ki wei lada ki wei ki kiu kem kwa ki ale ban tan chapo kata ga ki jinglong ki jongi ki pai ba hange ri ka si jan tia te manta ka sngi ki pansai ba nginam ailat na le ru kum gini ki channel thok kin mi madan ban pun thok bria ya ka long rendian jongno mar ka anjru kam sa ban pun thok bria ya no la ne ban kren persa ban bu sendon hadu ka dor ban dei manga bu kren kat ba ki jingkren ka sur kam dei ka jonga ka kerteng ro ki klem penni we to rong ba gi mo bandong para nong yalam hapo ka senjuk kirang basnong riboi district ngashim kani ka kalat ban penpau perthei ya ka jing sau lang jongi ki para rong basnong ba u leader jongi uno yalam jongi chairman jong senjuk kirang basnong riboi district iba bibi makado i sya kentho rengkat bat kadur rengkat bat ki kentin ka balapan mi haka New Trip TV channel te ngis penpau ka jing so kendit hadu kata-kata ba ka senjuk ramba sinong kumba
ila keren u Jerman ngim don kano katai au lani ke jingete bat kano ka political party ban support na ka bancaka political gain lani ban opus ya kano ka political opinion joki tenamar kata na kalian jingi sodai ba idai ban panmap mardor ya kane ke jingkaran ban klamrain rangkat bar gajimbu engene kadur baklam dati benia tenamar kata ni apil ru ya ke sarkar ba kadai banda penmi da kanu ka an ka bakini ki channel talk lani ki breu kin chiyo ban sukan talk kolmar klam ki daw ki babiang te ni sodai ban penramjur ya kane ka TV channel Neutrap TV channel ka bashim kum kini kilat ka jingpen thok bria bat ka ban yalam bakla ya kinong sung ki ba ai ka jing chania ya we po we orang ba shnong bapet bakmi ya ka shnong bat yang ngiru ko kinong yalam ki bapet bakmi ya ka dong riboy bro ka we ban yarap ka we ka shnong ya ka we ka shnong ban wan ra ka sung sain ban wan ra ya ka roi ka par ban pediang ru ya kinu kilat penroi ki ba ka sarkar ka tu ban le tere lada don kum kini ki jaj breu ki jaj channel ki ba pensudor ya ki mlang salang lade ban close down no wut lada de da kano kabor jong ka ai ting so de ban penrem jur ya kan de ka Neutrap TV channel bat ki de ban panmap mardor bat sisendan hi nakal yang jingi larai bangi de ban bu da ka FIR bakin tweet ba ka channel mano balaron ke channel bat mano badon kiti kum kini ki jaj pentobria ya kinong yalam ki jingi thank you ni kitin